Ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep mynta ka sngi ka 27 tarik ki la pynlong ïa ka dorbar bah kaba lai. Bad ïa kane ka dorbar la pynlong ha Dinam Hall, Jaïaw Pdeng, Shillong. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep ïa u Bah R L Kharpran u President, u Bah Erwin K Syiemsutnga u Working President, u Bah Raphael Warjri kum u General Secretary, u Bah Erlin Suon u Treasurer bad kiwei pat ki nongkitkam. Namar nga nga dei u briew ba nga sngewtynnat. Ha kaba ka la pynlong ïa kata ka longkur kum ka jait. Unit jong ki kur. Bad ha kata ka por ka dang ïa man man ka dang jong ki jingmut. Sa pha sa. To ngin pynlong ïa kata ka longkur kaba khlaiñ sa shisien pat. Ka longkur kaba khlaiñ kam dei lyngba ka Synjuk. Ka longkur kaba khlaiñ ka dei lyngba jong phi ki kur bapher bapher, kiba dei ki kñi jong ki kur bapher bapher. Ka dei lyngba jong phi. Lada phi kum ki longkñi phi tlot, ka Synjuk definitely kan tlot. Ka Synjuk ka lah ban ai ka jinghikai lane ka lah ban ai kano kano ka program kaba ïadei bad kata bad ka jingpynkhlaiñ ha kiba bun ha ki bynta. Hynrei lada ma nga bad ma phi pat kiba dei kita ki kñi ngim shim ïa ka lane ngim sdang ïa ka ban pynkhlaiñ ïa ka lyngba ka kur la jong, ka long lehnohei ïa ka Synjuk. Na kata ka daw ngi dei ban shim ïa ka jingkyrkhu iwei pa iwei. Wat ap tad haduh ba ka umsaw kan tap ïa ngi. Ngam tip kaei kaba jia ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Namar hangne ruh ka la samdon, hangne phin ïa kubur bad nga. Kumba ngi ïohi mynta sha ri sem ngi ba la mih sa ka thad gender. Hangne ha ri ïeit jong ngi ruh la sdang ban rung. Te kane ruh kam dei ka imlang sahlang kaban teh lakam. Hynrei ngi dei ban kynmaw kita ruh ki dei ki kur jong no re jong no. Bad nga ngeit skhem lada ki kur ki lah ban teh lakam, lehse kane ka process of third gender ka lah ban wan, ngam tip. Tangba ïa mynta lada ngi nang lah ban teh lakam, da lei lei kan ym wan. Sha ri nongwei ki briew ki khynnah skul mynta lada phi peit, phim lah ban pynbor ïa ki lada ki kwah ban identify ïa lade. Ban identify ïa lade nga dei uwei ka shong ha ka mon jong uto u khynnah. Kata ka la poi ka stage. Bad haba nga peit ïa ki news ki don kiba la wan ban identify hapoh ka court ba, Mister Judge, I want to identify myself as a cat. Ngam dei u human being, I am a cat. Ki don kiba wan ban identify lade ksew. Namar ba ki ïeit ksew lane ki ïeit miaw palat, ki identify ïa ki bad kata. Te nga shu ai lypa ka jingmaham lyngba kane ka social media kaba la tyllep palat ta ba ïoh kane ka jingjia kaba jia ha ri sem ngi kan wan jia ha kane ka ri ïeit jong ngi. Te lada ka wan kum kata ka jingjia, ïano ngin kynnoh? Phin kynnoh ïa ka imlang sahlang ne phin kynnoh ïa ka shnong ne phin kynnoh ïano? Na kata ka daw nga ong ïa phi ki kur pher pher ba don ba ngin lait na kita kiei kiei baroh, ka shong ha ka kur kaba khlaiñ. Ka shong ha u longkñi uba khlaiñ. Ban ïa long in touch bad kito ki pyrsa jong phi na ka por sha por. Ka la dei kein ba ki kynnoh ba uta u kñi u leh aïu, u lah ban bsa, u lah ban leh kumta ter ter. Ka la dei ba ki kynnoh. Namar nga ïohi bun kita ki longkñi wat tang ban phone ïa ki khun pyrsa ruh kim ju phone. Wat tang ban kylli kumno phi long ruh kim ju leh. Ki don kum kita. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ki longkñi ban leh kumta ngam tip. Hynrei tang kawei ka daw ba nga tip nga ba lada ngi kum ki longkñi ngi leh kumta ka pynpaw ba ngi ngim pat fit ban long kum ki kñi bad ngi pynhiar dor ruh ïa kata ka jinglongkñi jong ngi. Na kata ka daw wat ai lad ïa lade ba ngin long kum kita ki longkñi ki ban pynhiar dor ïa ka kur. Hynrei ngi dei ban long kum kita ki rishot. Ki kñi ki dei ban long kum ki rishot jong ka kur. Ban tei, ban sneng, ban kraw ïa ki khun ki parsa. Ym don da kawei ka lad ka lynti ban tei ïa ka lyngkor lait tang da ka jingsneng jong u kñi. Na kata ka daw lada ngi ngi la long u kñi ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ïa kata ka jingkitkhlieh kaba shyrkhei ha lade. Namar phi hap long u idol, phi hap long u nongset example, phi hap long u nongsneng ïa ki khun ki parsa. Na kata ka daw ngi dei ban long adkar ruh ïa ka jingim kum u longkñi. Te ha kaba ïadei bad kane ka synjuk nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka KHADC ruh, hooid ngi la ïoh ïa ki aiñ ha kine ki snem kiba la dep. Hynrei nga sngew ban ong ba sngewsih haduh mynta ki kur kiba dang ban wan ban register hapoh jong council ki dang don tang kumba 70, 70 tam hi. Te ngi ngeit skhem bad nga kyntu ruh ïa kane ka synjuk ba ngi ngeit skhem lyngba kane ka synjuk phin ai lang ka jingkyntu ba phin ïaleh ban wan ban register hapoh council. Lehse kita ki aiñ ki lah ban don ka jingduna. Ngi ngi kloi ban pdiang ba phi phin pyni ïa ngi ïa kata ka jingduna. Bad lyngba ka jingpyni jong phi ngin rectify ïa kata ka duna. Namar kaba thaw u briew ka dei kaba duna kata. Ngi dei ban kynmaw kata. U briew um lah ban long perfect. Kynmaw ha, lada u briew 100% u dei perfect, he is not a man, he is a God. Only God is 100% correct. Na kata ka daw ngi pule ïa ka Baibl, ngi pdiang ïa ka Baibl, kaba long haduh mynta. Balei? God is 100% correct. We are human being. Te ka aiñ kaba shna hapoh KHADC, lehse ka lah ban don ka jingduna. Yes, ngi pdiang ïa kata ka jingduna. Hynrei ngi kloi ruh ban pdiang ïa ka jingai jong, jingmut jong phi iwei pa iwei. Phi lah ban ai direct sha ngi ne phi lah ban ai lyngba ka synjuk kur, it doesn't matter, ym lei lei. Tangba ngi pdiang ïa kano kano ka jingai jingmut ban ïatei. Ma dei lyngba ki jingai jingmut jong. To ngi pynleh ïa kine ba kan don kano kano ka jingmut. Ma kane kaba sngewsih ruh. Kane ka por ha ka sngi burom sngi thoh ïa ki kur ïa ki la buh sngi. Ha katu ka por pat ong ba lada shan dur. Kam tang ba ai ki nongkynthei sdang ban ïa shan dur. Lada kita kpa, ba lada kynthei sdang. Te nga tharai ki longkmie ba don hangne, ai burom ïa ki, kita hangne te, wat ka sngi thoh. Ïa ki por, ïa ki por, ïa ki por.